Saw tylli ki jingïathuhlypa ïa ka ban sa jia shen ha ka ri India. Ki jingïathuhlypa ïa ka ban sa jia shen ha ka ri India. Kaba nyngkong, ki kyntien jong ka jingmaham ïa u Prime Minister jong ka ri India. Ki kyntien jingmaham ïa u Prime Minister jong ka ri India. Na ka ïing bishar U Blei sha u Prime Minister jong ka ri India, ki kyntien ka jingmaham. Kumne ong U Trai: Wat long dukhi, wat long riewsniew pyrshah ki paidlang jong nga. Wat long khapnap pyrshah ki nongbud ki nongkyrshan jong me. Lym kumta, U Trai u ong, ngan shoh ïa me na ka jingpang bad men shu thiah sah ha ka jingthiah bad men shah thad paidbah da ka jingthiah pang jong me. U Kpa jong nga uba ha bneng u ong, ïoh ngan shoh ïa me da ka jingpang bad men long uba thiah pang khlem lah leh ei ei shuh. Bad men long uba thiah pang khlem u nongïarap. Sangeh ka jinglong bukhir khapnap, sangeh ka jinglong dukhi, jinglong riewsniew pyrshah ïa ki briew jong nga, ïa ki Khristan, ïa ki balang Khristan bapher bapher ha ka ri India baroh kawei. Kaba ar, nga ïohi ïa ka jingïakhih ha ka ri India ha kaba ki briew ki la ïa mih ryngkat ki dieng ki siej ha ka kti jong ki, ryngkat ki wait ki tari ha ki kti jong ki ban ïaleh ban pynmynsaw. U Mynsiem U Trai u ong, kan don ka jingïasiat suloi kaba markylliang bad kiwei kiwei ki tiar pynmynsaw ban ïaleh markylliang bad kan don ka jingïaumsnam kaba jur bha. Naba u Mynsiem Ksuid Thrang Snam uba trei na shalyndet kane ka jingjia, ka jingkulmar, ka jingïaumsnam. Shuh shuh, u Mynsiem U Trai u ong, kan long ruh ka jinglehrain ïa ka ri ba ka don kane ka thma pyrshah ïa ki ksuid thrang snam. Kumta ki balang ha ka ri India ki dei ban ïeng ban duwai jur namar ba kine ki ksuid kiba trei na shalyndet kane ka jingjia kaba ki nong India ki la ïaleh, ki la ïakynad para India, ha kaba ki la rah la ka wait ka tari, la ki dieng ki siej ban ïashoh ïadat, ban ïapynïap markylliang para India. U Mynsiem U Trai u ong, une u dei u ksuid thrang snam ba trei na shalyndet kane ka jingjia. Kumta kane ka thma kan long pyrshah hapdeng ki balang Khristan bad kine ki ksuid thrang snam. Kumta lada ka balang ka ïeng skhem ban duwai, U Trai uba U Blei un ïarap ba kin jop ïa kine ki ksuid thrang snam, kin jop na ka jingshah leh beiñ shah hiar thma. Kaba lai, shuh shuh U Mynsiem U Trai u ong, baroh ki briew ki dei ban sharai bha, ban khmih bha ïa la ki khun ki kti jong ki ha une u snem 2025. Namar nga ïohi ha ka news channel, ha ki kot khubor shaphang ka jingjia, ka jingjah ki khynnah kiba ïap jyllop ha ki um, ha ki duriaw. Kaba khatduh, shuh shuh kan don ka jaka lane ka nongbah ha ka ri India ha kaba ki kynja ngap kin wan rung, bad U Mynsiem U Trai u ong, kine kim dei tang ki ngap, hynrei ki dei kiba phylla. Bad kine ki kynja ngap ki dei ki mynsiem bymman, ki dei ki ksuid, bad kin mih paw ha kawei na ki jaka lane ka nongbah ha ka ri India. Bad U Mynsiem U Trai u ong, kine ki ksuid ïa uno uno u briew uba ki leit dait, kan dei namar ka jingbym kohnguh jong ki briew ïa U Blei. Kumta kine ki mynsiem ksuid kin wan ban pynhiar put, ban pynmynsaw ïa ki briew, namar ba kita ki briew ha kata ka jaka ki long kiba sniew, kiba dukhi, kibym kohnguh. Kumta ki mynsiem ksuid kin wan ha ka dur ki kynja ngap ban dait ïa ki, ban pynshitom ïa ki. Kumta nga kyrpad ïa phi baroh ba phin kylla ka mut kaba shisha, long beit bad U Blei, shakri bha ïa U Blei, bad ïeng skhem ha ka jingduwai. Te U Trai un isynei ïa phi. Te U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.